la kha barwe ula pa shaka birthday rai bin riu ha jing thala usno tunat ban ngai skau pa ka jing em kristan min ta ngi pan chong nong rim ha ki jing thala kun sam la ka ba lam ta ka khot ya pia nga jing snow ba per thai ba tang si por kim ai jing ten ya nga wa sha u jisu u ba lom dong rim ba shi sha ya ka jing sup leng te un sa ai jing sup ba shi sha ki jot ki pra haman ki dong ki jaga namar om don ki khun samla bayeng hanong rim ba ma im lang sa lang la nang senjor la nang harga uram ako ki khun sam la ki lap trong nong ring tăng ha ki social media khun sam la ka ba lang ta ka khot ya pia nga jing sao ba per thai ba tang si por kim ai jing ten ya nga wan sha u jisu u ba lom lom rim ba shi sha ya ka jing sup ben te un sa ai jing sup ba shi sha kri bay la nang kinja ban wat yu bay ru ngim kwa hak ti ni ba ya ka per thai dai hang ta ni klep yu bay ko khun sam la nong rim kan dai bangin pen ska ya ka per thai cùng khôn Kristan là nong rim ngin pen trong đây tăng ha các tin u mê khôn sam là ca ba lăng ta ca khot ya pia nga jing sao ba per thai ba tăng si por kim ai jing ten ya nga wan sha u jisu u ba lo dong rim ba shi sha ya ka jing sup len te un sa ai jing sup ba shi sha